Kasyat song mensim kepada kasyat aingo ukun kasi khara kelas dang ningkong house nam khat khandai spa khatway. Bat kani kejing syat kaya beteng tat hadu kini kisngi kiba menta bala sakhiru da ki hajar ngot ki patba kiba dangai ya kaniam tenrai kibala poi banya sim benta ha kasyat song mensim. Ya kani kasyat song mensim las dang ha kapratare uyayong da kasyat ya kabala tip kum kesngi nok jat hamaran waking bala penkot pat ya kani kasyat song mensim menta kesngi kashpotare uyayong arja arpulai haringkat kejing ipu iping bha lengba kejing sim benta shirham jong ki patba. Kinong syat kibalai poi ban sim benta ha kani syat sok mensim baro kilong hadu khat saus pa san puingun kiba kenthop ya kiken thai kibala wan ban sim benta kilong hadu nyos pa arp saungot kat bak shenrang pat kilong nyos pa arp nyongot ha kani gesngi bapun kot ya syat sok mensim nakalyang jong ulat ke jela upagu chauhan ulawan ban sim benta kumukong san ha ka jingedon lang usembut menteri rangba ke jela uba Preston Tensong nalor ki pat ki MLA bat kumju ru Director General of Police u Dr. LR Bishnoi kibala wan ban sakhi lang. Habai keren bagilat pathai kubo nakalyang jongar khont kaseng khasi kakong solani bare uba bantai lang rumnong ubare Chairman Publicity Secretary kaseng khasi sengkme urangba paya bi sendram ubare Assistant General Secretary kaseng khasi sengkme kilapan pau baka jingkiu jongkinong syat hakane gesat sok pensim kat badang mi usnam kadai namar bakila sungthu yakariti dostor ukhasi. Ki noksat mentau senam warak skin kong luk lapoi aspanyo ho nen ki poi sanspa khandai bat mentak skingi te lap dan kumbakhat sanspa ki noksat te PE na usnam kat banang yat ki por skingi kia bat kasni kasat jungi ru kelanang he ki noksat kelanang bun kelanang pur kelanang pi ru akajo ko por. Hi kan ni kasat aigo yo blai trai kan rat te
berbor hi ki nong chat ngi habakiwan hangi ki wan ban chat ru kasuk ban siem bat bakin hun ban siem ban aingo yu blai tai kan rat na ka benta ban yo ka bha ka miat hau news nam ban wan bat ban aingo ki jing the sei ju u pula the ha ki snam ki balalen ka jing buan ki nong chat ka pen I ba ki la sedang ban nyokor bat khen kordori ka riti ka dustur ka jung ukhon khasi khara ngidang ya yet ki lat ki lenti komno ban nanggele ban penhe ka madan chat namar lai hi unang chat komentar sngi khadu le la nang buan pat ka jakka bakin ya chat ru kala nang kham kim te ngidang ya kren bat ki bor ki bafer ki bala ban ai ki jingirap jingi ban penhe susu ikanika madan chat hangni ha polimpung wiking bat lesing idang bat hakajo kapor nakaseng ru gi nakaseng khasiru ngidang yet kilat kilenti ban yo su ke jika ba kham he ban yo yo e kamadan chat ka ba kham yar ka ban kham la ban lum su kham buan ki nok chat hakat jo kapor ten re ka jingi sim benta jong ki khna kan thei ngam ki samla kan thei ai ibakala long ka bala nang kiu man la usnem tile se ka dei ka baningkong hi ka daw ka dei ka jingla ru na yeng na sem ban pen song tho ye ki khon bat ka jingdon jong kini ki seng pen I ka bakar siu thia ye ki khna bakin lech ban sim benta bat le se ba ka jing pe jonga ki kimi ki pa menta ru ila nang song tho ya ka jing kodor jong ka kolsyor la jong te ki khna kan thei menta ki mi sakhmat bat kan thei bat sinrang hi ngam ong tang ki kan thei dei ki kan thei ru ki lami sakhmat na mar ngar ki khon jonga arngut ki sat te ngai I ba ka dei ka jing pen khe im ya kane ka jing sngu tho ha ki khna kham tam ha ki kan thei bakin bat ir la ka jong kariti ka dustur ka dei ka weina ka daw ko bak krsew ye ki bakin yami pa ba sakhmat ti kum bang ong mene kaning kong ka dei ne yeng sem nang ta sa ki seng mo ki tanat seng ki ba pher ki la nang ai ka jing pen sngu tho ha ki khna ya ka jing kodor jong kane kariti ka dustur la jong ka jing sim benta te borobor ka dei hitang ya ki ba soti no tang ki ba soti te hakipor ki ba menjual ka jengmut jong ka shat ka long ba sisen ba ki la sedang ban khe samla la dei ka por bo le se ban yalu samla te ki ya lam ye ki khon ba kin shat ba hang to kan ki ye itho ki ye thau rei menta le se ka dei na ka jing kumbaki ong haktem pareng kari bible na ni ka jing sngu thu ka ba ngi sngu ba ka dei ka ru ka ba don kam e ban hikai ye ki khna ki barit ru teng ye imenta ba wat ki khna rit ki badang san snem rius nem ru ki kimi ki pa ki lawan ra sama dan shat Kemak jingi sebentar jong kinong saat kan thai bersenrang ngi ba kajing kerman ya kaseng hi brokwe bat kajing suthu jong ki parkur ki parkha ya kata ka lariti katunrai bat kaniam jongi kun kasi khara lembah ka ni ka jingwan sebentar jong ki hakasat koiru ngakwa man ong ni umni tang seng kemi gini ki por bomenta kitnat seng bafer ki perlong ki sat ki man kanir ko ade ko we ka ba perlong ya ka sat sung sim honi po waking ka ban he malau snem ngi ki nong sat kanang bun menta kan ti ki poi khat sos pa kan thai bersenrang ti nakaliang seng singi haban syong ni perkan pi kan ni ka sat waking hang ni ka bangi ju tip lang ka sat waking ka di ka bala stang sat na du sem khandai spa khat we kata ka jing snow ban rano shweru ka don ni hapeng ki para ruseng pring kinong yalam banong ban pelong suai pan let's see kapor kan saya lami kan sepatai ngi lada kanang he nang he la singi haban ni syong ban perkhat ban wanra ya ka jaka ka kham he o kham klui sakapa aru kelong ba ngi kerman ya ka jing petlang jong ka sarkar la ka di ka sarkar jalan ka sarkar kami let's see ban wanra ki infrastructure hang ni let's see kumgi jaka syong ki kalari kini kita la ngingin la man yo ikini jiram na sarkar kan bahasbun ya pika kasat ka kemen jong khun kasikara kasat kasi bongong kadai kasat don borom don akor bangsa don borom don akor kari ba kasat benrio ti hakini ki por ba ki juk ki bomenta ki bobun ki brio ki la benyau jing herdor jong ka akor ti lembah kani kasat ka khubor ka mangkwa ban ai kalong ba ngin yari ya ka kor borom lakan thei ni senrang
hak pini hak dorjong ka syat ki kentai kita pendem yu nyuman kapang sengat kapaki kideng kadai ka akor ke buram jong ki simet bat jong ka yang kesem bat jong ka rihip bat tat benrio kilong senrang ru abik syat care pulun ya ki kentai kidai kinong da kinong care ngikwa ya ki long senrang begin long kinong da kinong care ya ka ri bat tat benrio kani kadai khobor na ka syat sukun siam mentau senam